Ka jingther u Labbah Lapsan khlem sangeh kumba theh na ktang naduh ka sngi nyngkong ka la wanrah ka jingtwa khyndew ha ka thaiñ Mawsynram, kaba dei ka jaka ba jur slap tam. Ha kane ka jingther u Labbah, kawei ka ïing ha ka shnong Pyndem Sohsaw, East Khasi Hills District, kaba hapoh Mawsynram C&RD Block, ka la shah ban ha ki dieng na ka jingtwa ka khyndew ha ka step jong ka 18 tarik Jylliew 2024. Kane ka ïing ka dei jong u Bah Biangkupar Lyngdoh bad ka Kong Lynti Dora Syiemlieh. Haba ïakren bad u Bah Biangkupar Lyngdoh lyngba ka phone, u la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por 2 baje eiei jong ka step sngi ba ar, bad ruh ha ka por ba u dang ïohthiah. Hynrei kyndit kynsan u la ïohsngew ba ka ïing ka la shah ban ha ki dieng maw bad khyndew. Kumta u la khie pynstet bad mih noh napoh ïing bad leit thiah noh ha ka ïing jong u kynum kaba don marjan. U la ïathuh ruh ba ha kata ka por u don marwei namar ka kurim bad ki khun kim shym la don ha shnong. U la ïathuh ba ka jingtwa ka long kaba shyrkhei bad ka jinglut ka la kot sha ka 4 lak eiei, nalor ba ka dang dei ka ïing kaba dang shu dep shna bad sah mynta tang kumba shiteng snem. Bah, shu ïathuh lem seh khyndiat ha kaba dei bad kata ka jingjia shah ban ka ïing jong phi, ka dei katno baje eiei? Te ka jingjia ka ïing ka jong nga ka long ha mynne por mynstep por ar shi pawa eiei tu. Te la ther Labbah baroh shi miet bad pyrkhat bad Labbah. Te ka twa te u lum, twa u lum nangta na jrong. Te ka wan ban ïa ka ïing jong nga bad ki dieng ba heh. Bad ka khyndew, te la jan tap lut, ka khyndew ka la jan poi ha tnum ïing. Te ka ïing ka la pra lut baroh kawei, kam long shuh ka ïing. Te kata ka por mano mano ba don ha ïing? Phi thiah ha ïing ne? Nga don marwei, nga thiah marwei. Ki khun ki dang wan kai mynnin nang ba ki la leit phai noh sha te sha Nongstoiñ. Te nga thiah marwei. Don bok ba nga don marwei. Te phi ïohsngew kumno kata ka jingtwa, phi dang thiah ne? Hooid, nga dang ïohthiah, tang ba nga ïohsngew ba ka riew mo ba ka ban ha ka ïing, ka riew ba jrum. Te nga kyndit kein, haba nga kyndit nga peit ki khmat nga i ka ïing ka la twa. Te nga wut wut nga leh ban mih noh ïa lade te, namar nga tieng ïoh ka ban mo. Ka mut kata ka jingtwa ka khlem poi sha ka jaka thiah ne? Ka la poi jaka thiah ruh ka la poi, tang ba lait tang jingthiah. Ïa ki kjat lei la tyngkhuh. Lait tang ka jaka ba thiah ma nga. Te ma shu ita de nga ki wut nga. Wat tang ïa ka mobile bad nga mih noh nga. Mih noh da jaka ba la twa. Nga mih noh shabar. Nga leit kyrsiw noh ïa ka um tu marjan ïing leit. Shong noh shatu. Mut kata ka por ka light ka don ne ka lip light? Ka lip light. Lip light. Lip light. Te nga ka torchlight nga buh ha khlieh jingthiah. Te don bok kein ka don torchlight khlieh jingthiah te nga ïoh ba. Ka jingslap te la baroh shatei ïew, slap tang ba mynne mynmiet la jur palat. Slap. Ïong bad slap bad pyrthat dei. Dei ka la kdang um khyndew trai ka twa. Ka ïing ruh dang shu dep shna, dang tang shiteng snem. Te dang shiphang, rukom sha ka ïing dang shu dep shna. Shu lem noh ba ka leh ka mariang, ka lem noh. Te phi lah ban antad trai katno ka jingjulor? Julor te ha ki lai shiteng saw lak duna trai, shu antad. Namar pat da dei ïing ba bha duh kata. Ka ïing duh bilap kane tap tin. Te na ka liang ki bor shnong ki la tip, ki la pyntip ki bor shnong, ïa leh kumno? Tip na ki para nongshong shnong da baroh khoit ki la wan ïa peit, ki la wan ïa ayu mo. Tang ba na ka liang rangbah shnong te ngam pat ïakynduh haduh mynta ruh ngam pat ïakynduh. Ai, ïa da kyrpang Blei nga. Ta de. U da ïa da kyrpang shisha shisha namar ka jaka thiah nga de.